Ha kane ka por shuwa por jong ka kam ïa pang ïa Chadshukra. Sngewthuh u ei khublei sngi Chadshukra u suk kmen lang ïa phi baroh ki khon jong ka dong. Kam dong la jong shnong thaw hi baroh wi. Ha kane ka por chirup i kyrkhu u kyrkhu tam ïa u Blai ba ei i nang i sa jong u ïoh ïa lang ne ka sngi kam ni. Ba nang man ka ïing ka sem ngi ba nang duna ne ba nang taroi lane ba nang pynïoh ïa ka kam dei u janai leh, hynrei ïa u ti ha ka sngi por ba nang wan nang ïoh ïa ka pynurlong ïa ki mut ki mang ki kam ki khon ïa ka dong. Te ha kane ka por u Paul u shim sylluh tang ka phang ka Chadshukra. Ka Chadshukra sih ïa u toh naduh hyndai hyndai lane naduh sdang ki waling wajah ki ïong i. U pyndeh kmen ïa kane ka Chadshukra toh em ka nongrim. Ka nongrim ha ki waheh toh ba ki da em i sngewbha pyrkhat ha ki lane ite mayang mrai ha ki u tip ki pyrkhat lane u tip ki u sainur ba kamnu leh i ïa i toh ba u pynem burom ïa kane ka mariang. Ka mariang toh wa ïoh i u chong u sah u im ha jrong ha snieh ha shuwa ïa ka. Ki waheh em ka mayang mrai ha ki u ki hap ki pyrkhat hap ki u thoh trei wa da ka ïa ka ngeit pynem burom ïa ka. Ka rukom te da mih ki sngewbha pyrkhat ha ki waling wajah ki ïong i u leh noh da kine ki Chadshukra. Kam da ïoh ïoh ka kam da juk spat kane ïong pyrthai waroh ïoh bi. Wat ïa kane ka mayang mrai wa em ki waheh ki ïong ki leh toh da em wa ha ka juk spat ïong pyrthai waroh bi wa ong Environmental Day. Ki waheh ïong i toh da tip shuwa ïa kate, hynrei kat wa ka juk sat ïong pyrthai dang wan ba hadien ini. Tip shi wa toh hyndia kane toh ka mayang mrai wa em ha ki waheh wa ïoh i ne jabeiñ he jabeiñ na u Blai ha u bru. Kata ka te ha i ki pateng u ksoh u bat ïa kane ka leh kmen leh sngewbha ne bynta ka mariang ko ki waheh ma sien ïong i da khut pyrtuit da chad pyrtuit ki ïa kane toh ka Chadshukra. Kam u pynkynmaw hajar katto katne por. Ha ki snem wa la dep ter ter haduh une u snem da em ki katto katne tylli ki shnong kiwa dang katto katne snem donhi wa pynman ïa kane ka Chadshukra. Lyngba i bud luti lane i ïa luti ïong kane ka shnong ka thaw ïong i khamtam na pok kane ka dong ïong i da pynmih ki pyrtuit dei phi tawan Chadshukra. Te ha i ki nongshong dong ha i ki nongshong shnong im hoi wow shah pynbeit lane shah ïalam bakla ïa wa u ring wajah da buh bynta da sam bynta da pynneh pateng u ha i ki bynta. Te kat wan te buh jingkyrpad ha phi ki khon khynroo ïong ka dong wa em sñiaw em kam toh sñiawthuh ha phi ïa kane ka jingmut ïong ka Chadshukra. Ka Chadshukra pynman ki ka toh ha shuwa u hiar riang ïong ki waheh wa sien ïong i. Pynman ki ka leh hadien wa la wan ki ne thaw khih thaw bylla ïong ki ne bha ha ka jingtlang jingtlang da beh ki jar jar ki i khan ïong ki. Te pynman ïa kane ka Chadshukra ha shuwa u hiar riang. Te mynta pynman ki ïa kane sñiawthuh ko hynrei ha shuwa u hiar riang la em i lait i let la em i bakla la em i ktien i tleit wa tam wa lait ha bah haneng ha ka Chadshukra ïoh ïa pan map kylliang ïoh ïa map kylliang iwi ïa iwi hapoh ka shnong ka thaw hapoh ka dong ka shnat. Te nga ha kane ka por to lang hi wa ka por leh shah ïa nga ha hap ïa beh sha tai sha ainar ka ban shimti to ka kam ïong chief guest. Te kat wa te kat te don hi leh ïoh ti ha ka sngi ki por wa dang wan mynta te phi ïa ka ïung wa i da pynkhreh ïa kane ïoh ïoh i u thoh kane ïoh i pynsah da ki jingthoh wa paka hei toh wa ka Chadshukra. Te te khublei shibun khublei Chadshukra lang ïa phi baroh.